Ha ka sngi rakhe ïa ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, kata ha ka 26 tarik u Jylliew 2024, ka Ri Bhoi Area Welfare Association, RAWA, ka la pynlong ïa ka road show ha ki artylli ki jaka, kawei ha stand bus Umsning bad kawei pat ha Dewlieh Lad Zero Point, kum ka dak kumno ban pynsngew ïa ka khubor sha ki paidbah halor ka jingma jong u drugs. Ïa kane ka jingrakhe la pynïaid da ka Kong Balakyntiew Umbah, kaba dei ka President jong ka RAWA, ha ka jingïadon ryngkat lang u Bah Samuel Shangder, General Secretary ka Ri Bhoi Area Welfare Association. Haba pynlong ïa ka road show la ïoh ruh ïa ki jingai jingkren na ka Kong Anita Thabah, kaba dei ka Councillor jong ka AHRC Umsning, ka Kong Memorial Timung, DEIC Manager, RKSK Coordinator NHM, bad ka jingkren na u Bah Bating Shaiñ Majaw uba pynïaid ruh ïa ka quiz sha ki paidbah. Ha katei ka sngi la don ruh ka jingpyni ïa ka drama surok lane ka street play kaba kit bun ki jingmut, ka jingshad na ki nonghikai bad khynnah jong ka Ri Bhoi Synod College, Umsaitsning, bad jingphawar na u samla William Jones Sylliang, bad ka jingpynpule ïa ka pledge da ka Kong Monica Marbaniang, ka Second Officer in Charge jong ka Umsning Police Station. Da ka jingkitkhlieh bad da kaba sngewthuh shai ïa ki jingma jong u drok, nga kular ban pynheh pynsan ïa lade ha ka jingshngaiñ ka jingim ba koit ba khiah bad ba lait na ki jingkyrni. Nga kular kat lah kat ïai ban ïada bad pynkiar ïa lade, ka ïing ka sem la jong bad kiba ïeit ba thoiñ na u drok, khnang ba ngin mad ïa ka jingkmen jong ka jingim kaba khlaiñ, kaba koit kaba khiah bad ba sngewbha. Nga kular ban ai jingkyrshan pura ïa ki sienjam bad ki thong treikam jong ka sorkar kiba mang ban khang lad ïa ka jingsaphriang ka jingpyndonkam drok bad ka jingkhaïi drok be-aiñ. Nga kular ban pynkup bor ïa ki khun samla kiba hapoh shnong, ka balang ne ka kynhun ba nga don ha kaba hikai bad ai jingtip pura ïa ki khnang ba kin lah ban jied bad shim ïa ka sienjam kaba dei kaban pynlah pat ïa ki ban ïakhun bad jop ïa ki jingshah ban ha kiei kiei ba ïadei bad ka jingkyrni drok. Nga kular ban ïasnoh kti lang bad ki kynhun bapher bapher ha kaban saiñdur ïa ka jingkyrshan lang. Ïing kaba duk bha bad nga don hynriew ngut ki khun. Bad nga dei ka kmie bad ka ïing ka sem jong nga, nga dei na ka longïing kaba duk bha. Nga hangne kum u nongkhaïi masi. Nga hangne kum u nongdie drok. Nga dei ka khun kaba tam snem bad kaba la ngop ha drok. Nga dei kaba dih drok. Nga kum u malik masi. Naduh mynne mynstep 3 baje nga la wan thung than leit na sha ïing. Ni kongkong jong nga i la khie ne em. Ko kongkong. Kongkong. Oi mei. Phi la khie khun? Oi mei, nga la khie. Ni i mei te dang step la wan thung than. Phi pat phi dang shu khie khun? Ai khun. Phi tip. Nga la khuid jingbylla ïa phi, nga la ïoh jingbylla. Te phi ong khun, shuwa ba phin leit bylla, sngewbha sa khun ban da leh kim sngi. Mo, da leh ka por ba biang, da wan ka por ba biang sha ïing. Mo khun mo, da leh kim sngi. Amen. Bye khun to. Nga tu kongkong ba ta rum mai na. Hello. Hello. Oi, oi. Oi, Rap, hai da. Oi, nga la ap ïa phi hangne. Oi, da, oi. Te, ïa shong kai na i la shu tang tang na mynne. Oi, ïa mo. Oi, ïa. Ïa, shong hangne kham ha kyndong mo. Sa ïa ïohi ki briew ki ïa peit shin palat. Te nga la wan rah. La wan rah? Oi. Ai te ai la ruh. Tang lang lo tu kumba namar ba hap pynkai bad kaba la shai de. Eh, leh lut, leh lut eh. To, kaba la shai sa ïa peit ke. Sa wanrah noh. Sdang shong phi shen. Sngewhun shisha. Ngi ka jingsngewbang te leh sngewbang ba la don shano pyrthei ngam tip shuh leh. Hooid keiñ ngi. Ni wei ba la mlien te mo ni te u da ai jinghun shisha shisha ka mynsiem jong nga. U da ai jingtngen ruh wat ta. Da sngewhun shisha lada ym ïoh ïa une te ym long ym long. Te ko la miet te. Ka la long mo ngin ïa ïaid noh. Hooid da shong slem hangne shibit te shin. Biang biang. Ko ïa kata ïa ïa. Sngew ba phi phi kynmaw kren khun sha jingbylla. Katno nga la shah kren. Sa ba nga dang duk, nga dang pynwad jingbylla ïa phi, phi phim ju leit trei. Balei khun phi long haduh katne? Nga leit phi mei. Mano ba ong ïa phi ba ngam leit? Wat thok khun. Mynta tang ka bam ba ngan bam ruh ngam ïoh. U khaw ruh ym don shuh. Ei ei ruh ym don shuh. Ki para san ngut kiba rit na phi. Da kaei kin khun bam? Haduh katne katne phi pynjynjar ïa nga. Nga ong ba phi la heh te kongkong. Phi la peit lang keiñ, phi la ïohi i pa ruh ym don. Nga ngan leh tang ïa kaei keiñ khun? Mynta ki jingdonkam ïa ki para jong phi ka skul. Khamtam ka bam ha ïing ym don, phi tang bylla ruh phim leit bylla. Ki briew baroh ki shu ïohi ba phi shu shang ma ki hapoh surok surok. Kaei keiñ khun ba la pynlong ïa phi haduh katne katne? Na mynta jong phi ong khun. Nga ïap pat dudut. Balei phi pat kynroh ïa nga haduh kane kane ngut? Mei, wat khuslai, ngan leit noh na taxi. Ngan sdang noh na taxi. Peit khun, wat ju thot kynroh ïa nga khun. Balei kein khun, haba nga la sneng ïa phi, phi dei ka khun tipsngi. Balei kein khun haduh kane phi leh? Nga la sngew lehraiñ shisha khun. Mynta nga la dep pynwad shuh ïa i kong Ïeit. Nga la ong khie leit treh khop beit hangto. Leit treh khop beit, leit beit da kaba tipsngi. Phi dei ban poi khnang khnang beit khun, te ka bam ngim don shuh ha ïing. Hooid ko mei. Mei, nga la leit noh. Ko khun, kane ka dei ka jingsneng ma nga kaba khraw khun. Haba leit leit, wat ju ïakynduh ïano ïano. Lada ki pynbieit ïa phi katno katno ruh wat ju bieit. Phi dei ban leit beit sha jingbylla bad phin wan beit sha ïing kumba ong i mei khun. Hooid to mei, nga la heh, nga la sngewthuh hi. Khie leit shu kajuh kajuh man la ka sngi. To khun, leit khie, khie. Nga shaniah ïa phi khun, khie leit. Mei, nga la leit, bye. Oi, Rap. Oi, oi, eh. Don shaei? Nga dang ap ïa phi hangne jaka ba ju ïakynduh man la ka por. Balei pha slem, pha khlem ïoh mad ne? Ïoh shaei kein leh haba i mei ruh da pisa ruh ba ju ai shuh mynta. Balei phim shu tuh ka tuh ka kiei kiei na ïing ruh ei? Ap ei, mynta shiphang nga la wan sa ïa. Biang biang, wan ei sa ïa plan ïa leh kumno kumno ma. Oi, Rap. Oh, kane i. Ei, te ïa leh kumne, kumno te ka jingpynrang ka met ruh kata, nga ruh ngam don ei shuh. Nga la pyrshang ban tuh na ïing ngam ïoh lah, eh. Ïa i tuh, eh. Oh, eh, eh. Itu bring-bring kan tu nak bring tu nang komunikasi tu. Oh, oh, ai dia. Chal, chal, chal. Nang kren nga ma. Phi dang ïa na ïa. Toh, toh. Ai ba. Ïa, ïa ne. Nga ïa kai nga ap iwei paralok ban ïa phi lang. Ki pat shaei kumne? Oh, nga ruh nga ap ïa utu paralok kein. Ba kumta ei nga ruh ngi tang la pyrthei phone mynta em, ki ong la poi la poi. Ki khlem poi kata ruh. Oh, jynjar phi. Nga ruh nga ap ïa u kata ruh pat wan. Tang ba nga pisa ïa u. Ya. Ai ba, ta dang shong phi ma. Hooid, hooid to. Eh, nga la ïoh kane ka post jong utu ba. Ayo, oh, biang. Eh, jong me ïoh ba wan utu ba. Nga la ap naduh mynne kata ruh. Kane me. Eh, heavy ha? Oh, phi la wan. Oh, phi la wan. Phi la ap slem. Ngi ïa phone ïa u. Naduh mynne nga la ap phi. Wan, wan, wan. Te ruh ïa kata ka jingdonkam pisa jong phi. La biang lut em. Kaba ngin da ïakut. Ai nang ne. Hooid, ka la biang lut nang shidong. Ap kan sei mynta. Ha? Sino kumto? Oh, mynne la thep hangne pula. La don ka shim ruh kumto. Peit, mynne la pynbiang la pynkhreh namar jong phi. Mynta pat ka dum shuh ne. Kumno phi nang ban thok ïa nga kat ka pisa ruh ka dang jah na pla jong phi. Nga te ngam shaniah shuh phi ïa phi mynta te. Em, em, ki don kitu ki khynnah kiba wan mynne nangne na jan jong nga. Ki wan ban kren ïa nga, nga tharai. Ki la shim kitu tharai. Mynta lei ba bun kine ki nongdih drug. Mat ki la tharai ka bed de gar ne. Ki wan ïa ki jong nga ruh. Ngi ba wan kren ïa nga na khmat. Ban da bun ni jurut ma. Hooid ne. Nga i kum ki dei. Ki wan na dei jan jong nga mynne. Ngi leh kumno, ngi leh beit. Ya, ya, ngi leh beit mynta. Ya, ya. Oh, kine, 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 kine. Ei, ba. Phi khlem shim. Dei phi shim pisa jong nga? Em, phi ba. Phi wan ïa kane jong nga mynne? Nga i phi ïa mynne. Em, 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 nga khlem shim. Ba phi ruh. Ma me lei ba la wan kren pynbeit ïa nga. Phi ïa nga shim. Em, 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 phi ïa nga. Em, em, em. Em, em, em. Kane, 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 kane. Kam dei ka pisa jong nga kane. Phi la shim em? Ma me pynbeit ïa nga. Mynta ngam donkam ïa shuh, sha tnat. Sha tnat, sha tnat. Ïa, ïa. Ïa, sha tnat. Nga la sngew jynjar, tang kwah ba ngan shet ngam don shuh. Ki para kin bam te kaei kaei. Nga la sngew jynjar shisha. Ei, ta ba phone ïa nga. Hello? Kaei? Don ha kti ki pulit? Ani, em phi sir, em. Ym lah ban long kumta. Ka khun ka kynthei jong nga, ka kong jong nga, katkum lynti ban leh kumta. Em phi, ngam ngeit. Kaei sir? Ngan wan sha thanat. Tang bai ka phi ruh ngam don te sir ban wan. Ngan hap wan beit. Ni, to, to. Te ïa nga to kane kane ka wan jia. Kane to kane kane nga ïeit jynjar nga hapoh pyrthei tang na bynta ka khun. Nga phah bylla ka leit tuh. Nga phah bylla ka leit die drugs pynban mynta. Na kti ki pulit ki phone ïa nga. Katno nga la sngew diaw ka mynsiem mynta, shaei ngan leit, shaei ngan wan. Shaei ngan ïoh pisa ba ngan leit shaduh shata. Ngan leit buh noh na ka kot jaka. Tang ba ngan ïoh bai kali ban leit shapoh thanat ngan isei ka khun. Balei ngan jynjar haduh kumne kumne. Ngan peit ïa ki khun kiba dang rit ha ïing ne, ngan peit ïa utu ba leh katu kynthei khun kynthei kaba leh dakait. Shaei kot jaka jong nga. Shi piah ngam don. Mynta nga don tang ine i jaka iba rit jong nga. Mynta nga hap leit ban dai da kane ka kot jaka jong nga khnang ba ngan ïoh sei ïa ka khun. Hei, nga pait ka dohnud. Shaei ngan ïoh. Shaei ngan leit wad ram. Nga leit wad, ka wad ïa itu i kong. Ko kong. Long ka rung ïing phi. Susan ai lem se ïa nga. Ka khun kynthei jong nga ka don mynta hapoh thana, hapoh police station. Ki la kem, ki ong ba die drugs. Bad ki la leit tuh baroh. Mynta ngam don pisa tang ba ngan leit ruh, tang ka bai kali ruh ngam don. Sngewbha ïa nga, nga don tang kane ka kot jaka. Shim seh ïa kane, to ai ïa nga tang 500 tyngka ba ngan leit shapoh police station. Ani ko kong, nga sngewsynei shisha ïa phi, kat kata ka apot phi shem. Nga ruh ngam don pisa jingshisha. Tang kane hi nga don. Phi ong 500, tang 500 hi nga don. To, ngan ai la ka ai ïa phi. Shim. To, don bok bok kong ba kiei kiei baroh kin ïaid beit jingim jong phi. Bad ka khun jong phi ruh ynda ka la lait kan kylla noh mo kong. Te ngam treh kane ka kot jaka bad ma phi kong. Ngam treh mo. Nga shu ai katu ïa phi. Nga ai da ka jingkylluid mynsiem ka jong nga hi. To phi lah ban leit noh mynta. Kot jaka. Tang don tang itu iwei iwei sngewbha ïa nga i da ai shisha. Mynta ngan hap leit noh. Duh lai Blai. Ka kmie te ka kmie khun. Ka dei long sha ka long na ruh ngan hap hi ban. Lada ka jot ka pra ruh khun ngan hap ban shaw ka ïa phi. Ngan hap ba khlieh na bynta jong phi. Ban leit ban phi lut ïa kaei kaei kaba nga don ha ïing. Map na mei ngan ym leh shuh. Ngan duh nang leh khun wat nym leh. Wat nym leh shuh kitu ki kam thlap. Bret ïa kitu ki drugs. Bret ïa kitu ki jingleit tuh. Phi tip, katto nga leit sha ïing mane baroh ki peit ïa nga. Katto nga leit sha ïew sha hat baroh ki peit ïa nga. Map na mei, map, la biang. Ngan ym leh shuh. Wan home, ngan sdang mynta. Mynta khun, phi dei ban leit bylla hok. Hooid mei, ngan leit. Phi ïohi la kane nga jynjar. Phi dei ban leit bylla hok mynta. Phi tip ki para na ka shi taïew ki ïoh bam tang ïa ka ja tang shi sngi. Tang shi sngi ïoh bam. Nga pyndih da ka um ïa ki. Tu ba dang dih dud lei. Ngam don tang pisa ba leit thied dud. Nga hap khleh da ka sha saw bilot dud ban pyndih ïa para jong phi. Haduh katne ma phi phim sngewsynei ïa nga. Sngewsynei mei. Te mynta khun, lada long kumno kumno ruh nga ïeit beit ïa phi. Tang ban pynkylla khun mynta. Leit bylla khun khie. Bad da leh tipsngi. Hooid to mei. Mei nga la leit noh. Ngi ngan sum noh shuwa. Mar pisa ruh i khlem ai shuh ïa nga, nga ruh ngam don pisa shuh. To te nga kynduh biang ïa u rap shibit te la ïoh biang hi. Me dang ma nga dang kwah mar me ka balan sa ke sha ruh. Ngam don kumne tang ba don mynsiem ba nga shim jong i mei ba i buh ïa u por ba sum. Oh, best me kata lei. To, leh ne. Nga don u dos ang, ai ba ïa katu, ïa bijli bai. Ngan sa, ka ora ma. Shim ne tu. Don ne kata. Wan hangne jaka ba sha ïakynduh man la ka por me ïa. To, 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 nga la wan. Oh, te, te la wan. Balei me donkam ïa u? Donkam me khyndiat. Are, i Bah Sngat se? Oi. Oh, kumno, kumno? Kumne hi. Oh, te, mene. Don ei shuh, te ta ka met ruh kam shu long shuh ban shah. Don em? U don, u don tang uwei. Tang u Sirin beit em don shuh u ïa. Kumne te, ai beit. Te ngin ïa leh lang hi. Te leh ïa te. Hooid te te. Shim kane. Sdang shuwa phi leh rat. Shu shong ne, sa ïa. Ka bha, ka bha. Ei, ïa dung la ka dung ruh tu ju. Lei lei leh tang ba ïoh. Peit lei nga don HIV. Lei lei nga biang beit. Eh, nga don HIV biang beit. Ah, ka biang beit, oh, ïa leh lang beit. Nei kong kong nei ma dei kynthei. Ni sngew la kham biang met kham met khyndiat. Pher hi me dei ba da ïoh dawai te mo. Oi me. Dawai khlaiñ hi. To to kata ni sai kynduh ha. Oi to Bah Sngat. To to. Ei rap la leit leh ma. To biang hi ïa khlaiñ noh. Namar ba dang shi mih na jir kum stur tak te mo. Leit bylla ruh. Sha ei te. Ni ka tar pat wan. Shibit te da la wan tip kumno te la wan rah pisa i tharai ïa me ba ïoh tip thaw. Mei. O mei. Kaei ba pynlong ïa phi haduh kane ne? Lei na ïing. Nga i kumba phi la. Nga i pher ba. Phi i pher ïa kaei? Balei phi kren kumta? Soh skul jong nga dei ma phi em ma phi shim? Ngan shim lut mynta kat kaba don. Balei phi kren kumta khun? Wat ju wan batai stad ma phi. Balei haduh kane ne? Wat ju wan batai stad. La sngewthuh ma nga. Tang kaba phi don ngan shim lut. Ngam pat ju i khun ba phin pyni da ka dur dukhi ïa nga ka kmie. Balei phi leh kumne? Balei? Ngam tip shuh mei. Balei haduh kane ne? Tang ban jan ruh ngam nud. Balei, balei, balei haduh kane ne? Wat ju balei rat mei phi. Balei phi pat rat ïa nga? Balei, balei. Balei phi? Ngan peh shi syndon khih. Leit wat ju wan shuh. Jngai na nga naduh mynta ka sngi. Ngan ym wan shuh hi ruh. Hi leit ngam kwah ïohi ka dur jong phi, khie leit khun. Naduh mynta nga la kheiñ ïoh na bynta jong phi. Khie leit. Hooid to mei nga la. Khie leit wat pyni shuh. Baroh kat shaba nga phai nga don da ka jingjynjar suda. Mynta ngan leh kumno? Ka khun ba ka la ngop ha u drok. Bad ka don ïa jingpang HIV. Kaei kaba la pynlong haduh katne ïa nga? Mynta nga la beh ka kmie te ka kmie em. Ngam lah ban im khlem ka khun. Mynta nga la wad beit ïa ka haduh ban da shem. Lada ka jot, lada ka long kumno kumno ruh, i mei te i mei, ngan leit thut mynta ngan leit wad shaei ka don. Ni ka met u long shu long shu, i mei ruh i la beh ïa nga na ïing hap shu. Ni shaei katu ka bungkong. Khun shaei phi don, wan seh shajan jong nga. Nga donkam te khun ïa phi. Bungkong, shaei khun. Ngam ban wan noh sha ïing mei, ngam shu long shuh te ka met. Balei khun? Ngam tip shuh mei. Phi da long kumno kumno rong khun. Ngan kdup beit ïa phi. Balei khun phi long kumno khun? Ngam tip shuh mei, ngam shu don jaka shuh ong na pyrthei. Balei khun phi ong kane baroh dei tang na ka daw ka jingsaitlah jong nga bad ka jingtam sneng ka jong nga ïa phi mei. Wat ong shuh khun kumta. Wat ong khun ïa phi. Ngam lah ïa nga ngan leit buh ïa phi. Ngan da trei shitom ngan leit buh sha rehab ïa phi khun. Ngan pynlut bad syep bad bor namda jong phi ba phin ïoh noh ka jingkoit. Ka khun nga donkam ïa phi. Wat ju ong shuh kumta. Mei pyllait noh ïa nga ngan leit suk noh. Ka khun wat ju leit. Khun, khun, khun ba ïeit jong nga. Nga la duh ïa ka khun jong nga. Tang na bynta ka ngop ha u drugs bad ka ïoh ïa jingpang HIV. Khun. Khlem ma phi ngam lah ban im te khun. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.